kynhun ki nongtrei Muster Roll Worker Ri Bhoi Unit mynta ka sngi ka 6 tarik u Nohprah ki la pynskhem ïa ki nongkitkam kiba thymmai ka Ri Bhoi Unit ha ka jingïalang kaba la pynlong ha Dorbar Hall ha Sajer Nongpoh. Ki nongkitkam ba thymmai ka Muster Roll Workers Ri Bhoi Unit ba la pynskhem ki kynthup ïa u Bah Wanphai Nongkseh kum u President, ka Kong Veronica Marbaniang kum ka Secretary, u Bah Shanbor Lapang kum u Treasurer, lem bad ki 21 ngut ki dkhot. Ïa kitei ki nongkitkam ba thymmai ka Muster Roll Workers Ri Bhoi Unit la wan ban pynskhem da u Bah L Pariat, President All Jaintia Muster Roll and Labour Union, ha ka jingïadon lang u Bah Bompher Lyndem, Secretary Joint Action Committee Muster Roll, lem bad kiwei kiwei de. Shisien pat nga ai khublei biang ïa phi ki media mo, kiba la wan hangne ka sngi sakhi ïa kane ka jingïalang jong ki Muster Roll ba la pynbeit da ka All Meghalaya Muster Roll Progressive Union, Ri Bhoi Unit. Bad ngan shu batai khyndiat mynta sngi la ïoh ban jied ïa ki nongkitkam jong ka Ri Bhoi Unit ban pynthymmai biang sa shisien ïa ki Muster Roll shisien mo. Te ka jingkitkam la ïoh u President jong ka Ri Bhoi Unit, u President u Bah Wanphai Nongkseh, Secretary i Smriti Verona Marbaniang, Treasurer i Shanbor Lapang. Kine ki nongkitkam jong ka Ri Bhoi Meghalaya Unit mo, All Meghalaya Muster Roll Unit. Te ka jingwan ka jong ngi kum nga, nga dei u General Secretary jong ka JAC jong ki Muster Roll. Ngi wan ban ai mynsiem ïa kine ki Muster Roll kiba don hangne hapoh Ri Bhoi. Hooid, ka dei ka kam ïap kam im jong ki barit. Hynrei ngi i ba wat la katta kine ki Muster Roll ki trei doh ïap mo. Te ka long kumno kumno ruh ki don ki department kiba kim ïoh hangne ha Ri Bhoi ruh kajuh kum ka sericulture kiba la pynpaw haduh Shillong, Nongstoiñ. Bad hajuh hangne ruh ki la kren biang kajuh ba kim ïoh tulop hynrei ki dang leit trei beit mo. Te ngi kum ka JAC ngi sa shim khia halor kane, ngi sa bud dien halor kane ki department. Bad kumjuh ngi sa shisien ngi wan biang ban pyntip hangne ha Nongpoh ba ïa kaei kaba ngi la dep buh katu ka memorandum kum ngi la kren sha media ha ka 27 tarik halor kitu ki mat ba ngi dawa halor ki kyrtas shongthait, ki EPF, ki BDA bad ka flow rate mo. Haduh mynta ngim pat ïoh kano kano ka jingkhot na u CM. Bad ngi kyrmen ba kum ka JAC hi ngi nang buh, ngi buh tarik haduh 15 tarik ba u CM un khot ïa ngi ba sha ka miet jingïakren. Hynrei haduh mynta, haduh ka 27 tarik, haduh kane ka sngi kam pat don kano kano ka jingïakren ne ka jing ba ngin ïa don kata ka jingïa conversation bad u CM. Hynrei ngi kyrmen ba khyndiat sngi un ïohsngew lyngba ka jong phi ki social media un khot noh shen. Bad ngi kyrmen ba ngim kwah ba kane ka government ba kan pynmih biang ïa ngi sa shisien ha surok mo. Namar phi i lada ngi mih surok ka jinglehrain kam dei ka jong ngi, ka dei ka jong government. Te ngim kwah ba ngin mih surok. Bad ngi la ong ba lada kumba nga la dep kren ha ka 27 tarik ne ha 22 tarik kajuh, lada kam don kano kano ka jingïakren, lada kam don kano kano ka jingïapynbeit, mut ngi la rai ba ngin ïa mih beit shakhmat. Bad shuwa ba kan jia kata ka jingmih surok, nga kyrmen ba u CM ba don burom jong ka state Meghalaya un khot ïa ngi sha ka miet jingïakren. Khublei shibun.